kedek All India Radio Shillong ka khubor an pule da Jerison Warjre kimat ki kongsan jong khubor minta ka step kilong thau ka sarkar Meghalaya ka kunhun jong ki rusham phang jong kot ka kya halor kumnu benale prasha ek jing saprang jong jingpang coronavirus minta ka sngi umintri rang ba du kari Narendra Modi un sa pasat jingmut chaphi ki pat ba lingba ka program man ki baat an lit ishim binta kari India ka jing prasang jong ka World Health Organization banlap yo dawai u banlap an pinkot na ka jingpang coronavirus ki khubor ki babnya ka sarkar Meghalaya minha ka sngi sat jan kala thawi ka kin hon jong ki rusham phang jong kot ka kya na ka binta ban a jingmut halor kumnu benale prasha ya ka jing saprang jong khnyang jingpang coronavirus u Chief Secretary MS Rao ula pintip bayakani ka kinhun and clear the Commissioner but Secretary jong tanat ka kwat ka kya but Family Welfare u Sampat Kumar ki khot jong kani ka kinhun kin kintup ya ki doctor jong ki hospital ba pher ki badan hapo ka jilla but ki specialist kat hadu menta ompat shimla dan ki nu ki jingja ni ki case ki ban pin I ka jingdan jong uni khnyang jingpang hapo kani ka jilla Menteri Rang Badu kari Narendra Modi hinin kasni ula ong bakatnat ayush kalong ka wenik tnat kibala slambha kibala yarap ban pinlong ka regioni ka bakot bakya baka jinkam jungka hakini kasni kala nang kyu shishu khamtam hakabay day baka jingele persha ek jingpang COVID-19 haka jingikran da kinong tre jungka ayush lingba ka video conference Modi ula shem baka tnat prekam jungka ayush kila sapryang hamanla kibinta jongkari ula ong bakalong ka babyang eki ban pinkam yakat niktnat haka ban treket kum ki jingtha jong ka World Health Organization ban pinpryang yak khubor haka bayde bat kumno banyada na ka jing saprang jong khnyang jingpang novel coronavirus ula airu ka jingro yak ayush halo ka jing prasang ka jongka kumno ban kanti ka jingle yoga hala yengla sam ban pelat na ka jinglong khuslai baru ban pinlong ka met ka phat ka bakot bakya Menteri Rang Badu kari Narendra Modi minta kasni unsa pasat jingmut shapi ki pat ba nongjong snong jong kari bat ki badan shabar kari rukunju haka program jong u kaman ki bat ka banwan lam shapi haka All India Radio haka por khatway ba jimin step bat kane kande ka binta ka ban rupla jong kane ka program ka bajuwan shapi man la ubnai ya kane ka program pilaru ban yu asngo habaro ki network jong ka All India Radio bat ka Doordarshan Badru haka website jongka All India Radio News www.newsonair.com Bat haka News on Air mobile app Bat yakani and sapinyo asngo live ru haka YouTube channel jongka All India Radio DD News PMO bat katnat information and broadcasting ka All India Radio kan sapin snuru yakani ka program haka tien jong marsin kut ka program haka tien Hindi But yakani and sala banyo snu biang ru hakapor prab jejen miet hakaktin lajong. Kumshi binta banyle persha ek jingpang coronavirus ke India kanselet bin shimbinta haka jing persang jongka World Health Organization haka banyo yo dawai uban la ban pinkot na kani ke jingpang. U Dr. Raman R. Ganga Khetkar ubalong ukli jongka epidemiology but communicable diseases jongka Indian Council of Medical Research ula ong ba khamashwa jongkani ka India ka khlemshim lalet ben shimbinta ha kani ka jing persang ba ka daw ka long ba ka jingdon jing kibri ka biyo ya kani ka jingpang ha kani kari ki dangduna ba ka jingno snyang ka jong karu kan long ka barit ha ba a jingkran hakila pathai ko bor hinin ka sngi ula ong ba ka India ka la persang ban wat lat walanti ben pinkot ya kani ka jingpang o Ganga Khetkar ula pintip ru ba ka India ka long ka ba kloy ben persang ben aida wai shikipat ba nongsung snong jongkari hadu menta klidan kumba laipo tuli kikin huan kibla persang ben wat ben yo yo dawai ubala ben pinkot na ka ni ka jingpang bat santli ni ki let ben test la uni dawai udan em ka jingta katnat railway jongkari kala pintik na ya jingpin poy ki marbam sakaleng ki benta jongkari what happened ka jingkhangdam ni ka lockdown hakari hi baro kwai hakini ki saw sngi bla ladan kumba wei point ru lak tli ki kali saw shaka ki bla kit ki marbam na ka benta ban pha ki benta ba pher jongkari but na ki ni pala chilak tli ki de na katnat railway jongkari katnat railway kala ong bak ladan ka jing sungthu jingmut ka be jan hapden ka ni katnat ba ka sarkar jong ki jilla ba pher halor kumnu ben pinpoi ya ki ni ki marba mardi da ka besuk ba khlem da pinslam kani ka khubor ka wancha phi na ko All India Radio Shillong
ka jingduna jung kitiar ban test ya ka jingpang COVID-19 ha India bara ka prate hi baro ka wei kala pelong ba kitu ki bru ki bedan ya ki dakishin ki ba malu mala da shupla no lam da le test ka ba pelong ru ikipat ba kinsa ha ka umdum ba hatu ki dakishin jo ka jingpang sukriat ki data na ka ni ka jingpang ni ki la bande ki dakishin ki ba malu mala jung ka jingpang coronavirus ka ba pelong pat iki ban pinsa pryang ya uni knyang jingpang ha ka imlang sa alang kinongwat bnya jongkari India ka Dr. Momita Mukherjee ka associate jongka Dean Adams University bat ka bayasoru menshwa ba ka DRDO Center bat u Dr. Dinesh Bhatia u associate professor jongka Biomedical Engineering Department jongka School ba Northeastern Hill University Shillong ringkat ba ka kinhun jongki kiliterature tam hakaban manra ek artificial intelligence ka bayadai ba ka TR scanning unit kaban la ban lap kham kloi ban pen I ka jingdan jong kinong pang ya ka ni ka jingpang COVID-19 u Ministry rangba jong ka jilla Manipur u N Biren Singh u la pen pau ka jingsungu ya u N Dinal Singh utra jong ka karkhana ND na ka benta ka jingno asnyang jong u ka ba shilak tingka sha ka Chief Minister's COVID-19 Relief Fund ka badang shuthaw thamai uni utra jong kini ka karkhana pinmi umdi ya ka tip kum ka Bisleri brand wala IT ya ka check sha Shri N Biren Singh ha ka jinkindu ka long Chief Minister Secretariat hinin ka sngi u N Dinal wala pintiknaru ba ka karkhana Bisleri kan sam umdi a sha ki pulit ki bedan ha ki duty sha Chief Minister Secretariat sha headquarter jong ki pulit jong ka Manipur bat sha ka General Administration Department ha kini ki RPS ngi kiban wan kibadan hapadeng ka jingkhangdam ni ka lockdown khnang banele prasha ik jingpang COVID-19 haka jilahi baro ka wei ka district magistrate jung ka East Khasi Hills haka hukum bala pinmi haka arp pratrik ulber arja arpho kala pintip babaro ki jaka the upnyang ni ki petrol pump kibadan hapo jung ka district kinlat na ka jingsha khang kat kum ka hukum ka bala pinmi haka arp nyutrik ulber but kunjuru kala ang babaro ki bank pa ki treasuries ki lat na ka jingpinjari ya ka curfew pa ka jingri kam jangki kan yat bet shikmat ka unlawful activities prevention tribunal kala pinmi ek hukum bala pha shaka seng hinyutrap National Liberation Council HNLC ba balay ba ya kanika seng omde ben pinpina kum ka seng ka babian halo jung kanika binta ka sarkar kami ringkat ba ka sarkar jalla kin hab and submit ek affidavit bat ki kot kislaban pin I ba balay la pinpina ya kanika seng kum ka seng ka babian ba ha ka bayday ba ni ka binta ka tribunal kan sa shong bishar ha ka arpasandrik u binaya yong hashlong sa sin pinkot ikibor ngan police phi kimat ki ba kongsan ka sarkar Meghalaya men ha ka sinsat jan kala thayo kinhun jung ki ryushan phang jung ka kot ka khya halor kumnu binle prasha ik jing sa phrang jung ka jingpang coronavirus minta kasngi Ministry rangbadu kari Narendra Modi unsa pasat chungmu chapi ki patba lingba ka program man ki bat wan chapi ka All India Radio an ishiminta kari India ha ka jing prashang jung ka World Health Organization ban lap yu dawai u ban la ban pinkot na ka jingpang coronavirus katu ki khubor kila kwet bon chapi na ka All India Radio Shillong